Sakawaipat kasing balang ke New Dawn Meghalaya Riboy District Unit menta kasni kalami syakmat bantuklar halor ke jinglip boarding kha hakathan nongpo hadin babun na kipat ba kila ujor halor ke jingthot palat ke boarding electric ke balawan ra ke jing ke bakraw ke samla pule ki nong seng kam sing jam bat kiwe ki jing don kam jong kipat ba na kaliang kaseng hapo ke jing lam jong usamla Ulrich je Maulong kum president bat usamla favorable seliang general secretary Kilalet banyak kendu ya USDO ke MEPDCL nongpo banyak ran halor ki jing senjor jong ki pos elektrik haki babun ki jaka bat banwat jing tip na ke daw ke bala penlong ke boarding banlip kha haki thain nongpo bat kiwe ki jaka haka thain ribhoi habakran shakilat pathai khubor hadin kete ke jing kendu usamla Ulrich ulethu ba USDO ula aidaw ba ke jing senjor jong ki babun ki pos elektrik ki badon ru ki balai jan khalam kadai namar baduna palat ki pos elektrik kiba thamai hagani katanat bat hab ban penun kam shwa daki barim kat ba 4 poi thamai shushu usamla Ulrich ulethu bakat kum gajing yok lum jingtip na USDO kadaw ba ka ba penlong ye gajing lip boarding kha hakithan nongpo kadai namar ba kijing duna palat ki nong trei hapo kani katanat trei kam te hakabede bat kini ki pos elektrik ki balalong senjor ki bangila pha ru dakat dor syai kadang dei tangka phase 1 wala ada kitu ka shiti ka bading kong kadai tangka phase 1 kitu kidor te ngin sapa shushu bat kat phase 2 ka phase 3 ru kat bangirang yo shushu ikitu ki post light ki balalong senjor te hakabede bat i SDO ila ong yengi i ong ba ki klampoi kini ki pol na po headquarter kata kadai kawai ka jing e te kawai ka jing e ru ba ki klampa material na syati ban replace yakini ki post elektrik te kata kadai ka first statement ka jong i ban i ong ru halor kata ka jing start ka jong i ila shujoin da kini ki post ki belah sarang ila shujoin ban replace pat ha kitu ki we ki post ki bamlong shu kata ka di ke second statement ke jong i bat ke balai i ong ba ke kiduna palat kini ki manpower ki ban yarap ye i ban lek ban le ya ka kam ka badan kam te kata ka di ke balai te kita ki lai teli ki statement ki ba ai ma i kalong ba dei na benta kita ki post elektrik ki bala jan khelem te ha ka pe dei bat kani ka jinglip lak kha na kaliang jong ESD ha ka be dei ba kani ka jinglip lak kha na kaliang jong ESDO ila ong ru ba kani kalan nongpo hi ka dei kalan ka balarem ba bat kani ka nongpo ka dei kalas ka ban poi kalan namar ka poi lingba na du na thina po head ka poi haum sning hani hapo 0 point and hani hapo jintru bat ka sapoi hanongpo telada ka ja kanu ka jingja hakini ki than ki bah don hani hapo ribhoi jongi kumha sning hajin tru lane hapo 0 point ni hani hanong po ngila du lupaya kalai kata ka de ka first statement ka bai ai ba long ngila don kam hani hanong po bangin yo dak kawai pat ngila ban yo ya kata ka alternate power supply ru nani na po bornihat te ya kata ru nakaliang jong ka department ka jong i idang ya le hi ban la ban yo ya kata bat halor ka jing ya keren lang bat kini ki bahaya te kani ka bat sok kawai ru kalan ru kalalong ka bajinga siapa palat lada fiken mo kala de hadu san pateng iman nadu na headquarter kan wan ha sning ha 0 point te bat hani hapo jintru and then ka poi hanong po te ka balai ke statement ka bai ai kalong ba ikwa ban ya trelang bat kipat ba namar ngimla ban khnyum ngimla ban ong e namar ba kawai kalong ba ngin chu khnyum na yeng shi phau baje khadoi baje ngila thia hendrei menit kamdan laj lada kemen step kala awan laj namar balai namar kini ki nong tre hani hapo ME PDCL ru ki tre kilong active bat shiteng miet i ong yangi ba kidang hab ban lek tre bat bakin penbiang ya kalaj bakin yo kipat ba namar ba ka jingpom dieng pathar jong kipat ba ru kala ban wanra ya kata ka jinglip laj namar umdan ubre ubala ban tre klem da power cut ki hab ban power cut shwa ya kalaj kin sala ban tre